kies ki batman mentaka sini kilong kendai spa nri pada kini san spa nyuk sa tidak lepo is kasils kies ki barigawa mentaka sini kilong sa spa nyuko baru ki aktif kies kelomlang apa kecela ke sini dan san hajar lai spa lai pu'a pada kini lai hajar nyupun riu kita napo is kasils riu spa nyup saw kita hari boy ini yang ketang juga buntam kiki sapo kiri nakaliang jong ka sorkar menta ka janmit hapo ka jinglam jong chief minister badon burom jongi ila sim ya kawi karai bat kata karai kalong banadu lasai por prabeji janmit kat kendai terik ubenai basan arpawai ngi penbena ya ka total lockdown habaro kawe ka East Kasils district bat kani ka total lockdown kan beteng hadu ka lai pawai terik benai me arpawai por sanbaji menstek kani karai kejing sim kejing kalong bangyo i ya kejing bun ki positive cases kam tam hapo East Kasils district jongi berok away tingim ban sesu ban sim ya kani karai bat kani kalong ka total lockdown kalong ship house ni hadin bangyo ya ka consultation nakaliang jong ki experts nakaliang jong IDHS bat ka health department barok way kumtang ila idon kam kirki bandon ka total lockdown hapo ka East Kasils district barok way nakabenta ki way pat ki district kibadon hapo ka jela megala jong ni ngila ai biang ya kabor ha ki deputy commissioners jong kawai pa kawai ka district bakin sim ya karai lada idon kamban ai ka total lockdown kumba ka government benta ka janmit kala sim ya karai naka benta ka East Kasils district SP jong ka East Kasils but SP jong ka Shillong City bayakan ni karai na dula syai menmit prabaje bakin pentrekam baru ban pentikna baka total lockdown kanlong ka batrekam habaro kawai ka East Kasils district hakabedei bat kajing ai injection kabangi ong ka vaccination drive hakane ka por total lockdown kan yad kumbajuyad tamba ya ki details SOPs restrictions nakaliang jong ka district administration East Kasils kin sale ya kabadon kam kalong bayakan ni ko order kabangi ngila isu kabangla sim ya karai ngada kerpat ba kinong song snong jong ka East Kasils kinong song snong jong ka jela jong i barok away ba kin sngew bha ban sim kia ya kani ke jing penbet ke jongi nakaliang ka sarkar bat kani ke jing le ke jongi kalong na ka benta ka jingbit ke jingbiang ka jing song sngan ka yin ka sen bat iway pa iway
inong song snong jong ka East Khasi Hills batru kumju jong ka jela baro ka wei ngis ngotu ya ka jing ka ba ki ba duk ki ba suk ki rangli ki juki ki ba hap ban kamai mensngi batru ban ban no men met ka jing ka ba kraw na kamta jongki ngitip bahaya kata tenrei ka bangi kerpat na kaliang jong ko sarkar ngim ban se shu ban sim ya ka negarai namarkani ka de ki isu ka jing im bat ka jing yap jong uwei pa ka wei ki nong song snong jongi hapo East Khasi Hills bat kumju ru hapo jong gajela Meghalaya barok away ni kmi lenti bat ngi ngej kem ba hakini ki suppose ngi ka total lockdown ka bat kut hadu ka lai phoi trik men step jong une ubnai me ngin sayo i ya ka jing duna jong ki case ki ba mi man ka sngi hadin ka testing ka ba ka sarkar ka kondok man ka sngi don ke jing ting ke jing smith na ki bahayeng ki ba sem ki tu ki ba mat ya ke jing jia ka baskosi na une uknyang jing pang hakapor ba ki lek on tep lane hakapor ba ki le niam ki le rukom kum kaburom ya kitu ki ba yap don ki ba pensngau thu ba kla ki ba ong ba hadin ba pila pendep yakin ki kam sngau ba syong no lani isolate no eladi sipos ngi nga kwa ban persya na kaliang ko sarkar ba ngim don kum kata ngim ai ki instruction kum kata namar kla don lepa ka SOP ka bangi ong ba mdei ban palat ya ka khatsangut hapu village sya jakathang lani village sya jakatep kilet bat kitu ki balet ngila penbiang ru ya kanika PPE kamtam kitu ki bara ya ka sinduk media jong kitu ki bhayeng ke basem lani ki perlok perjor ki ba mat ya ke jingjia ba sosi ni penbiang ya kitu ki riam ki bet ki PPE tenara dau kim don kam ban kuslai ban ong ba ki hap ban re no ya le si pos ni hadin bal adep tep lane hadin bal pendep ya kamet ki bakum kita tinga kwa ban pensai ban nakalian jo ka sarkar kamdon kanu ka ba pinting pinsmit pi hap ban sumar bhai lade pi kitu ki khasan mut ki balet ha kitu ki jaka ken mau tang kawai ka social distance ba pin phong kamas batru ya kitu khamtam ki ba hap ban ra ya ka sinduk lani ka media ba ki hap ban pendon kam ya kitu kitiar yada lani ki riam yada ka bangi ong ka PPE